blay pi barwa ka kerteng jonga ka de Evangelyne Majaw nga chonga sah Mawlai Nongkwar ha ka ni ka por ka bamenta nga do na pi ban ai ka we ka jing roi ba ka kerteng jong ka ta ka jing roi ka de ka ri khasi ka ri shons bai ya ki kin tien ba ya ka sur jong ka ni ka jing roi la pin bet pin biang di arasta lumlang ping ro